Ka Khasi Student Union Raid Nongtung Circle ha ka 28 Lber 2023 ka la leit ban peit ïa ka wah Umiam kaba don ha Tyrso namar ka jingdon kiba ber bih ïa kane ka wah bad kaba la pynïap sha shibun ki dohkha ha katei ka wah. Na ka liang ka seng ha ryngkat ka Tyrso Valley Wildlife Protection Society kiba la shem ïa ki dawai bih kiba la ber ha katei ka wah ryngkat bun tylli ki dohkha kiba la ïap. Kumta na ka liang ka seng ka la byrngem ba lada lap ïa kiba leh ïa katei ka kam, ka seng ryngkat bad ka society kin aiti beit sha ka bor jong ka aiñ. Bad kumjuh ruh ka kyrpad ïa ki paidbah ban ym pynïap pathar ïa ki dohkha bad ki mrad ki mreng kiba don ha katei ka thaiñ. Bad lada don kiba lap ïano ïano kiba leh pyrshah, ka seng ka kyrpad ba ki paidbah kin pyntip sha ka seng bad ka seng kan leh ïa kaba donkam ban pynduh jait ïa kane ka jingmlien basniew. Ngi na ka liang jong ka KSU Raid Nongtung Circle, ha ryngkat ka jingdon lang President, Secretary, member baroh jong ka Tyrso Valley Wildlife Protection Society, da ka jingsngewkhia, ngi dap da ka jingsngewkhia kaba khraw hadien ngi na ka liang ka KSU ryngkat bad ka society ngi wan ban jurip ïa kane ka wah Umiam. Hynrei ha ka jingwan jurip jong ngi, ngi la lap shibun ba ki don ki doh kiba la ïap bad ki don ruh kynja dawai, kynja bih kiba ai ha kane ka wah Umiam. Te kumta ngi i ba baroh shi lynter jong kane ka wah Umiam la dap tang da ki doh kiba ïap. Ki don ruh ki doh ki bym nang shuh wat tang ban shim ruh ki la pra noh ka met ka phad. Imat ba kane ka jingleh jong ki, ki ai da ki kynja dawai kiba khlaiñ bor bad kynja bih. Te kumta ngi na ka liang jong ka seng ngi shim khia ba nangne shakhmat lada ngi lap ba mano mano ki nongleh pyrshah kiba kawang ïa ki bom ne ki tiar jingpynmynsaw khamtam ïa ki dawai, lada ngi lap kum kita ki briew, ngi na ka liang jong ka seng ryngkat ka jingdon lang bad kane ka society ngin ai beit sha ki kyndon jong ka aiñ. Te kumta la kyrpad ïa baroh ki nongshong shnong lane ki wat kiba nabar ruh kiba wan ban pynjot ïa kine ki doh kiba don ha kane ka rud ka wah Umiam. Te sa kawei ruh ngi ong ban kyntu ïa ki nongshong shnong, ïa ki para shnong jong ngi kiba don hangne marjan, lada phi lap ïa kino kino ki briew kiba, ba phi lap ba kino kino ki briew kiba shoh lane kiba wih dawai ne kiba siat bom ne kiba ring jar, pynap jar, to phi lah ban pyntip sha ngi ka seng ne lane sha ka society khnang ba ngin leh kaei kaba donkam na ka bynta ban pynhap katkum kyndon jong ka aiñ. Te lada phi lap kum kita ki briew sngewbha ai ka jingtip sha ka office jong ka society, sha ngi ka seng khnang ba ngin lah ban ai ka pusi.